Kublai pi baro hakane ke video ko ba mata kasngi ngan hikai pi kumno ban shna ya u custom URL na ka banta ka YouTube channel ke jong pi. Hoi pila don ka channel kata kala bahasi buan hanrei ban pelong professional ya ka channel ke jong pi pi don kam ban don ya uni u custom URL. Anda pila ada ban sign in ya ka channel ke jong pi. Na kendong na pi klik na ketu ke na ka banta jong u logo lane i icon jong ke channel ke jong pi pin salap ini bentah ni banga pruit dak saw na pi klik ni kan saya lami pi shaka YouTube studio but anda pila apa ya ka YouTube studio pin lap na shakal yang kadiang ke jong pi ba kadon ko ke jaka lane ka banta jong ka customization. Tapi klik ini ka banta jong ka customization ya kan yang ni pinsala ban penkela ya u default URL namarna pedeng jong kini lightly pi klik ya kini ka option ke balai ka basic info. Tapi klik ang ni pinsala ban penkela ya u default URL sha URL batmai. Hang ni ngala don ya undi custom URL bang ala ban Shna haswa bangan Shna kan ke video but menta ngan delete no undi ngan weng no namar bangan pen ep kumno ban ad te undi hang ni ula de custom URL jong ka channel ke jonga andrei menta ngan delete no khnang ba pi pindup yoi kumdo kalong hakapor ka ba pimpat deban bu yau custom URL. Kani ke video nga Shna namar ba nga kwa ba piru lada don na pleng jong pi mo ki ba kwa ban penlong professional look ya ka channel ke jong pi ti pila ban bu da uni custom URL. Ti mentangan remove no ya uni URL berem to hadin bangala de ban remove lane ban weng no manta ladanga ya biang sya ka tu ka benta jong ka YouTube studio ngan refresh kan ka page uni URL unom dan syang tu henrei hang di pi yoi ba dan kam ban bu thamai hang ni gidan buan teli kiling ki ba ngabu phiru phila ban bu kumni ban baki wei kin dup yo i ha ka front page jong ka channel ke jong pi lagi lek na ka smartphone kin sala ban yo na ka about section temanta hang ni lada pi shim ya ide benta bang pruit dak hang ni set a custom URL for your channel. Ada pi klik ang ni pin sa yo ya ka jaka ka ba pin sa add thamai namar ngah ni ngala de ban Shna ha ka por ka bala de ti kala don pa ka option na ka banta jonga bukan sujit na pedeng jong kini but kani ka wi harum pade ngala ban bu bat ki number bat kum ta ter tingangan nom type shoot da kawai namar bala de bandon hakapor barim ngala de banjit timantangan su select be tang kan dengan jit ya kan ke ju hi ke ba kumba pila yu i ha ka thumbnail jong de video bat kumba ngala pen i ka basdang an penon kam do nu ju hi u custom URL anda pila ada ban bu yu custom URL pi hab ban klik publish lada pim publish unom save but unom publish online tp confirm ani pentikna ngangan penon kam do ni uju hi custom URL namar ba baro kila itu ya ka channel ke jongi da uni custom URL but mentai ya uni URL anda ngala shim ha ka address bar jong browser ban klik kani hang ni
Teuni URL nang ni klik bat ban page ka channel kalawan. Ti paralog ngakermen mapi tanat kini video wat klet ban kersha ngi na kapor bat kam tam mapin sam nam shkwe bat ban subscribe ku beshibun.